Hallelujah. You're try. Ngadap dah kerja sungguh you belai bang ayo yang banyak keren bat pi hari ni ke por ke pemerintah. Hallelujah. Kini ke sengi ke long ke sengi ke bau belai ulah penlong. Ini kemen ini shat kemen. Namar bau belai Ukraine bat ukular upen ken mau yang iru nak kini ke ketien ke jeng Dan apa yang jong pi kini ke por fidan kam kini ke ketien mang snow bau try Ukraine nak bentar jong pi namar fidan kam ya kata ka jing yo mensim. Deng tahu try wa mensim yafi baru kular ru yafi nak ke ketien ke jong Tadi ke por kwa ban puli nak ketien ke jong blay ya ka bangi kin mau bha ba kata ka dei nak gospel ke jong Matius ya ka bangi la ban shem ha ni ke nong ka ba khat sao kini ka don ke jingja ka ba plab ha ka ba utrai ule nak ka banta uni ushakri jong ya ka ba ula khot aga ni ka sngi ba utau di Petros ka babel ki thu ingi ba Petros ula tong dok kha baro shimit ba nanda bola tong dok kha baro shimit shim la yo tang ka wei ka dok kha ro ula persyang na ladi Henry kata ka jing persyang ka jong pose ka long tang ka jing le no kaman sim ju ka susi kaman sim ju ka khuslai namar ba udairu ukpa jong ka yeng wa ban pen bit pen biang ki jing don kam yeng Henry kata ka jing persyang jong kala pulom lut plom kata ka jing le ka jing tristam ka jong kam shem la dan jing mut ru am ula kuslai kumnu man sai ka yeng ka sam ka jong but hagitu ka por mo kum ki businessman ki jodon ru ki ram ki sha ya ka bau haban siuru ya kita ki briu ka bau sha ukmi lenti la dau yo ban kem kita ki dok kha la dau yo ya kata ka jingtong ha kata ka sngi mo ya kita ki dok kha un yo ban de un yo ban siu khendiat chatu rei pause kita ki jing perkhat kita ki jing pusan ki jing mudur kem shim la urlong khendiat ru wa ban siuru ya ki khajna amar ha ka por ki jiu ki haban siu khajna shaka sarkar kadai ka tax Asi kelak mendai ka business tax. Ni ki tax ki babon. Ha ka por namar ki jiu, mo ki Israel ha ka por ki syanyon ben ha ka sarkar Rom. Tadi ta ula muddur balalui tong dok ka unyo ban siu ye ki khajna shaka sarkar siu ru ye ki ram ki sya ki basa agi briu. Ba unyo aro ban thiet mo ban pet hayeng hasam jong ye ki jingdon kam ki baharu komba ukpa udai ban pendap ilaga jong ke yeng kasam. Hendai kita ki jing perkhat ki jong kita ki jing pusan ki jong kita ki jing muddur jong kem shem la ulong setia. Kawan ke jing sosi, kawan ke jing kuslai namar hadin nang tadang step ke Bible ki thu yangi bau Petros udang sat ye kita ki jar ki batli ki jong ki ki bangat setan ki nyut ki nyer ki bangat le setan kita ki bamdan kam ki bamler kam ki bamdan dor hiru bandi ula sngosi bo shu sat open ko iti ki jar ki jong kadai ha kapor ka bakum kata ka bau jisu uan baru yo uni ubrio uba sngosi uyo uni ubrio uba do jingkyrkhu uba khuslai uyo yo Petros uba tylli uyo ba kita ki jingthu ki jong kam shim la orlang tadeng ta jisu udawan khnang syakani ke jaka sya ka ba Petros udan aku abang orang fikir ni kesengi mentaru le si pilalong kong Petros na filadan shibun ki jingkimi lenti ba fin ka mai fin ka ji Hendra ka yo kamlong, ka jingtray kam seiso. Fila persyang de kumne de kumtai, fila le de kumne de kumtai, fila persyang de ka buit de ka bor, fila sailut ya kata ka jingla ka jongpi ban le de kumtai Hendra. Kam seiso ye. Ba menta fi shong fi kuslai ba thik kumbau Petros ukuslai bat aba kita ki jar ki tylli ka jim jongpi ka long tylli. Kan mau ke ne ka wei, umdan ubreu bala ban sung tho ye fi. Dan weiru akan ia percaya balaban sengutuk kambahai fi. Udah tangu Yesus Kristus. Kombau Yesus sengutuk eu Petros. Kombau Yesus u isen eu Petros. Bau Yesus isen eu firu hane ke por ka mentah. Pidi men siu ki ram hagi breu. Pidi men penbit penbiang le se ki bai yeng nam ta ki kon ki bai school ki bai yeng ki bai bam ki bai di ki babon ki bai lat ki bai bon ta yeng ke sam ke jingdon kam le se via ban siu Shani shatai ki babon ki perlok perjor ni kum ta ter Henry pimdan ei da kakti fitli long thik kum fitrai ya ke jing trai ka ba myo ai ka jar ka batli
haga jing im ke jong phi bang so ni ka por bu jisu wan shapi leng ba ka ni ka khubor haga ni ka sngi but wan ban isnai fi wan ndai tang ban isnai ban le ru ki kamba haga jing im ke jong phi ngasna tang ni ka we bu jisu upan ni ka ling ke jong Petros angi puli hang ni ka Bible ki thu ingi Lukas nomor san de khot ka balai ka ong kum ni ka ong tiu la kieu ha ka wei na kita ki lieng ka balong ke jong u Simon ba u la ong ya u ban nyat no khendiat na rengko fi u Jisu wan sha u Petros ba u kieu ha ka ni ka lieng ke jong u wan khnang shu Petros u tep ba u Petros u thli u sngosi u kuslai u bon jimut perkhat kamen sim jong u lesi kata ka dur jong u kan no liao kaban ke jingkhia haga taka jingmut jimperkhat ke jong ba u Jisu udah lek kiu khnang haga ling ke jong Petros mangasngau ni ke por ba u Jisu wan khnang haga ni ke por ban step in ban yuk jat haga jing im ke jong phi but hadin nang tau Jisu ong yu Petros wong to ngiat no ite ka ling ngiat no ong khendiat na rengkau habau la shongti ula hikai to pai ba halor ka takaling anda ula wai ban kren ula ong si man to ngiat no shaga ba jiliu ban penhiar ru yaki jar jong phi banduk ngat usiman ula yathu bul ong ko kan rat ngila yele shitam bro shimit te ru am ngim shimlangat nrei na mar ka ktien jomengan penhiar ki jar tadin ta ko abang ifi shim ngat ru am badin nang tau Jisu anda habau la dat ban kren panget chisu ia kata kaling ula panget chisu kam stay siapa kam jiliu banda la poi hang tau ong yu Petros penhap itu gijar bagi hang ni Petros uklem pernga sungai la kanget ong lem no ajar ka thli ngala dep sat ya ka kumtur myo ere ta ong namar ong me ko trangan penhiar setiap kena ka jin penhiar ka jar ka de ka jin ko ngo baru Petros ula ko ngo ikaktian ka jong trai Balada pi ko ngo ine ka ktien ka banga kren manga ka ni ka por ngamde ba kren manga ukren utrai ka ni ka por ya pi tadi ta la fila ban ko ngo wat juong banga kren biet la do Petros ong Jisu me kren biet me batai me nga khamtip manga ka ni ka tong dok kha me le mem dei nong tong dok kha mem dei ra ka ni ka business ma mem dei ra te me dei nong yalap me dei nong kren ktien blei mem dei nong tong dok kha la do Petros ong Jisu me kren biet am u Petros un jin la do ye ki jingkyrkhu Henry ula syukur ungu laka ungu ngej laka ngej barka longkum ta kum ju ya piru la fishu ngej laka ngej la da fishu kongu laka kongu kan long thik kumba ja ya u Petros baka ik ba ja u Petros gababel ki thu ingi onda baula le ya kata onda kum tau la le ya gani kilangat bun ba ki dok kha ki jar jung ki ru ki sedangkat ki la khawat ti ki lok ki ba na ka wai pat ka kaling ya ka ban wan ya rap ki te lawan bat kilai pendap ye kiling baro arteli hado baki las dangam nasunat memperkhat ye gane gawai la penhap itu kijar marula kongu ikaktien ke jong bleng kwa abang fi penhiar ye ladi nice tarong penhiar ye penno ye ladi penno ika mensim ke jong fi show try nget how try shania how try maga sngo gane ke por kum shekri jong try ngadon ban kren ni ke khubor shafi la da pila penhap itu ke jar ke jong fi Pinno isya ita kejar ke jong fi syaka jinget pinget hau Jesus Christ wan mata ka sengilang bagane ke khubor pinget ini ke khubor fi penhiar ya kata ka mensim ke jong fi ban pen kongo ban nget kejar jong fi kendap bat ndai tang bekidap berkiladap hadu balak jankat kita kejar ka jingkyrkhu bakrau ba bat ngihang ni don artli ki aka ningkong ladap kejar bat ka baar dan artli kiling ya ka bakila plio bat baro artli kita kiling kila dap semam bakala slay kita ka dok kha bat kita kiling kila jangam ngastana perkat igani habo blay kyrkhu ye fm un kyrkhu hado banda dap banda slay artli kiling ka kren ya ka jing bakan jado jong fi ya ka jing bakan jaman sim ke jong fi bala daw blay kyrkhu unum kyrkhu tang ha ka bakan jado labau blay kyrkhu unum kyrkhu tang ha ka bakan jaman sim un kyrkhu e fi habor artli kiliang dei ta ka ni ka singi ngayu i ba artli kiliang ki kren ya ka bakan jado ka jong fi bat ya ka bakan jaman sim ke jong fi kita ki jar ya ka bau blay un kyrkhu e fi kita ki dok ka jingkyrkhu ka badap ka baslay hado bala jankat
kabawan hakata kabakin jado ke jong fi bat kabawan ru hakata kabakin jaman sim ke jong fi na do menta kasngi ublain kerkhu ye fi bat ngakwa banong ye fi bo unong kerkhu un kerkhu ye fi sngo tho yagani ka wei ba klem u jisu pim long e klem u jisu ki jar jong fi ki long ki batli klem u jisu ka jing persang jong fi ka long ka ba pulom ka ba klementoy ka ba klem jingmut henoi namar ba u jisu ule ya kata ki dok ha ki shuan hi ki jingkyrkhu ki shuan hi bat kita ki jar ki shudap hi bat kita ki lieng ki shudap hi bat ka lieng ka bakan jado jong fi ka ni ka snge kwa am ong fi kin long ki balak kyrkhu ka kamai ka ji jong fi nga duai bo blame kyrkhu hado kata ya ka ba fin so tho ine ka bai ba kam dei ba pistat ma fi ban tre kam dei bi ki customer ki wan hi kam dei ba ka long hi kata ka kam re fin so tho ine ka bai mene fi la persang barosh kata fi la persang phim yo e Raymenta kan wan ke jingkyrkhu kam dei ke jingle ke jofi dei ke jingle ke jong Jesus Christ dei ma u ba ai bor ya phi ban yo ya ka spa Deuteronomy praga kren kam dei ke jing start ke jong fi kam dei ke jing la ke jong fi kam dei ke jing nang ke jong fi ya ka ba fi yo ya ka ni ke spa u blame kyrkhu i fi ha ka spa ka ba kin jado bat kam kerpang kam kordor un kyrkhu ya phi ru ha ka ba kin jaman sim un pendap ifi da ka bor ba da ka jing pesle un the ye ka jing eat ke jong u ha ka donut ka jong fi ba ka donut ju fi kan slay ba fin eat you blay ku ma fin pa ju eat you meno ba fin da eat you hadu kata da ka donut da ka mensim da ka jing mut da ka bor jong fi baro ba fin yo amat ye ka ni ka jingkyrkhu am chi sha fin da eat chi sha yo trai mar bon sin ngim dan te u blay the te u men sim ba khu ya ta ka jing it ka jung ka do no jungi bangim so thu ban it u blay rei u the am un kong ya ka ta ka jing it ka jung happy ya ka ba fi amat ya ka ta ka jing it blay am ya ha ba fi la so thu ya ka ta ka jing it blay hadu kat no bo blay it ya fi kum ta fi la ban it you ba ka jing it blay ka jung fi ndo ta ka si kan dap kan slay Hado baki beriu kena lengok atat kinong ani ni beriu la klek bit ne balai kum ni la shu iet palat yang ni jisu la shu kren bit tang sipang u jisu la shu yalap bit tang sipang u jisu bala imru kumba im u jisu ki perlak jeng fi kin sei ya kata ke jing iet ke jeng fi kat no fi iet you trying to meta ke singi ki kun ki kti ki jeng fi shisha kin long ki ba karoi ha kata ke jing im sim kin long ki ba riu blai ki ba kin jam sim Pin pulih ke ketien ke jong blade finang song tho sho kanang shai sho finang shempang ro bada fin pulih ke ketien ke jong blade un kyrkhu fi ba fi pulih ke ketien ke jong blade kan da thiang sisa kediang ha kata ka donut ke jong fi kan ke ketien kan da thiang kum ba thiang sa kata ka rongap ha ke shintur ke jong fi fin pendap ye ke kpo jong fi ke snir ke jong fi daga ni ke ketien bat sisa ujarma ong ke taro ala shami ka ketien jeme ngala ba miki ti ketien jeme ke long ke jing kemen ke jing shat kemen ba si shana do menta kam sim jo fi kan dap da ke jing kemen da ke jing shat kemen ya ka ba fi pat jumat meno shisha ko aban ong fi ka jing sup ke jong blai ka ba palat ya ke jing shempang baro kan ri jajai ya ka do jong fi ba ke jing mut ke jong fi ha ukris jisu ka jingkyrkhu ka ba ke jam sim ka ba dap ka ba shlai hadu bala jan ngam Tengah ngai utran kyrkhu pi kan ke sngi ka menta da pi sngo ba pi dei ma pi ong try hoi amen dei manga nga pediang ye kata kan ke sngi hoi try dei manga kita ki artli klieng dei manga try ngadon kam ke jingkyrkhu ka bakan jado ngadon kam ru ke jingkyrkhu kerpang na ka benta ka men sim ke jonga parnga ngai utra habu ai be hado bal ajan ngam manado menta ke sngi pinang ngam jeliu ke jing Shakri ke jong fir kan long shisha kam dei shuk besting de kan long shisha kata ka ba don kata ke jingkia ka ba don shisha kan ya kata ka dor kan ha kata ke shakri ke jong fi eu try men shwala shu shakri tang shu dep rukom men shwala shu le just tang men dep rukom ka sting kedar kum ka sla lene ka shulong tylli bet kum kata ke jar ke jong petros lene do men time de shakri blai kan don shaka jingdap pina shakri shisha eu try pina mani shisha eu ka jing shakri ka ba don kata ka jingkia ka ba don shisha kata ka dor pangangi tran kyrkhu fi no menta ka singi ine dwai ka ni ka por menta ine dwai try nga aingu ime ko pang yo sngo ni ka ktien ha ka ni ka por ka ni ka step kyrkhu ki kon ki jong me try bangangi ba kila sha skor ka ktien ki jong me ha ba kila ko ka ktien ka jong me kawan ka jing kyrkhu ka ba arsha try ho
Shillong ke jingkyrkhu ke bakin jadok, Shillong ke jingkyrkhu ke bakin jaman sim, kyrkhu langkum jo, batra shisha bakum bagat kiling artuli kila dap bakila shlai kita kidok kha, bakila kia hadok bakila jangam kan longkum taru try, ke jingkyrkhu ke jong me try naga benta kini ki khon ki kti ki jong me ablay, ke jingkyrkhu bakin jadok aga spa ka po ka kot ka kia, na dong shadong ablay, but ke jingkyrkhu bakin jaman sim, bakin yok pediang yomen sim, ya ka bor ya ka jingit ki jong me, ki yok pediang ya ka jingit per slek ki jong me, ki pediang ye kita ye ke bakin jamin si matrai begini kon je mekinum kerdu ye ke ina duk mentah kin long rius pa ame trai kin karoi kin man bha ba kin dalong shaki ba sei so ken trai nak benta ka buram ge jong me ba trai kin bot ye me kumbo petros la bot basi shakura ini kon je mekin ang bot ye me duk mentah ha ka kerteng ge jong jisu ngadwai nge kerku ye pi we baro long bala kerku ye ka kerteng ge jong trai long bala kerku ye fi we ha kerteng ge jong jisu amen but amen trai na kerku ye pi nge sai sham yang sai ka sngi ka we pat ke episode jong ka potternet ublay ka jing sok long rakat fi ko blay shi bon kwa ambentip ye firu ha khandai tarik jong ni benai me ni don ru ya ka jesang miracle week and hang te po clear west pila banwan ngidon artli jeseng kade tang singi sa jan ha khlai trik benai me ha ka por khat wei steng bara ka por sau baje jan mit khat wei steng ngap ba khat wei steng men step bat ha ka por sau baje jan mit wan ini kenu lang ya pi ha po clear east giantia hills ha ka community hall jong ka clear west utran kerku fi ngin se shami firu ha gidi sngi Blay jing sok long rakat fi ko blay shibon amen